Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyam bak penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Kertang jaga National People's Party na Motion Road constituency ubak Cardinal Soshang ubalami Ibu Juli haka jaka jung ba jigur mirthong ulat hep kerteng haka lai phoi trek lalingkon aratar pausan bani khonya ke election jika ying dor bar thau anjong ka Khasi Hills Autonomous District Council habakran jiki lar pathai khubor harim la deban hep kerteng ubak Cardinal Soshang ulong baka thong ka bah khmat kalong man pen bha yaki an chinong an hima sima haka kam shong kha shong man bar haka kam billa kam sngi bar lapen pauru budan ni ka jing kerman ka bas kham bun poisha ka thong jong ka jing jom kat bau ba jigur mer thong ubdew MDC ka Motion Road baru MLA Berim ka Motion Road ublawan senran lang haka jing thep kerteng yu ba Cardinal Soshang ulong ba ka bala penlong yu ba unnom ya khon shu daladi hagan ka kenti kedena mar bakladan ka jing yakran hapo ka party Blada job ni Remru on haban IT no shikinong tre ka party bakinya khonnya ke election MDC. Katum ka jing krem jing hina kong para nakaleng junga para job ni Remru nan IT no sa ki nong tre jing party la jong. Kata ka dei ka ba kungsan aka jing krem nakaleng ka party jing na pro block mouse jing. Ni nakaleng jing piru kitip hi adu mentai ka council mano ba lead ke LPP hi ba lead ni kermen hi ba agane ke bansawan ru ni lead di parti jungi krem pep namar balai katum ka jingyang menta na kaleng jungi nang tinapo mos jungi don ke jing kermen ka jing sumu jungai kata kolong na kumta ban sakri ban bahaya ki kam kijam bete batka sikonsel kata ni sutu sai ba ning don ko sidum kaba jemut ka kolong ban pet kepang ya di kun yo trap tentang so ya ban khmat ki ke di ku ba khmat e jang kolong ban pet lang ban pen bha ya ki anchna kum habite batka ne ka jingwan tur palat ni commander snong khasti ki jon bede batka songkhai saman habide do kambalas ni tang sutu yelde ba jan keduk kam keduk jam ndai bun snong kita gi jongi abe dei bat kini simpat dan ki ain ki kena kumta larang job pat ngapoi cak thong sebentar ba khmat ek long dengan pej abe dei bat kita ke bang adap kan khamtam ya ke ba men pej lang ku ya dei sima dei sim soda ba dong spa pesan naso ban poi bet cak thong nak dau ba abang ayat hakini ki arbanai na kumta hadin ba declare parti tiket yang asutu or ke jingkersan borba jo presiden yang parti ba juga matong modelu ex MLA abdai ba kini santli gidong ya kebangadan hangti hamasut nadu ka area garo area langam area nongtrai area maram kamtam abdai ke area maram lai anong marwai na kumta panyakun ya kini election musik banta ka bentak bahmat yang akulong ba yamenta alang ri kun kasi kun khara ang padon kuno ya kaba on komen habedi bat kita kiwi sengsen percai kiban ong ba na kamta ka jingpun kala ngang dai kun kasi ubang tikna ya kaba cispa nang cispa ngadai bon burom ya ka kaba kikni kikpa ki me ik pa ikilale kunta hadu menta ngalong kun kasi ya kaba ngampadan kuno jingpun thamai bedei bat kariti kedustur jokjek kasi Kapor kaladei bapinjit yaki MDC jongpi Shaka Khasi Hills Autonomous District Council bat ka Jaintia Hills Autonomous District Council. Ayu kinle lada ki job ka ka thong ka bakidon ki kiman ki bakongsan ki bakibu hakman kita ki de ki jingkeli ki bafidon kamman yo ya ka jubab haswa bapin lek ban tap ya ka vote jongpi haka arpuoi tarik urampang arajar arpsa. Baik ya ka program markman pat ki kertong